Menteri Remadu kari Narendra Modi mata kasni ulah syong ya keren bat kinong shimenta ha kasni kut jong kasmat India hackathon arajar apply ha kapor khandai shiteng men meet lengba ka video conference ka sarkar jong kari India kala patha ya kiseng jong ki karkhana pan mi khaw bagi dai ban pentikna bangai penihar no mardor ya ka dor jong ukhaw kajing yo lum khajna na ka panta usnem khain pisa arajar apply apsaw laong bakal kiyo palat ya khat nyau na kasispa ka sarkar pedeng kala patha ya ki jela bat ki union territories banlong ki bapet ngor ba hadien ba ka jingpang klam covid-19 kelas dang ban por stat biang bat kumcu ru hadien ba kala labdien ya ka jingdon ucai knyang jingpang ubathamai UJN1 subvariant hakani kari kompa shispa kan rengut gibreu kila tukno yala ka jong gejing im ha ka jing khnu jumai ubajur adu 0.r magnitude kabalja ha ka than jatei lam sepni jong ka kansu bat Qhai province